ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ mindakas ni kabalang kareke yagas ni burom jongu Lucas bakui kumbangitip ulong unong to gospel but kabangitip ubalong apostol Henry ulong sinran jongu Jesus but katkumga jingwad history but ki ong umpat yolat banyo i markumat yaw Jisu lese ule yosngo shapang Jisu Henry Lucas ulong u sinran jongu apostol Paul yaki ke baro kaba uto haga gospel ule yosngo naka jingyala jongu apostol Paul kumjuru naki jingkran khana haba hadin ke jingyap haba ki apostol ki alunglang ki along kawai kumshing shisem ha ka jinge nangdak ya ka ba ule yusngo naki ulas tang banto but kaya ka ba jingker pang jong Lucas bakuit ulong u doctor wa sumari ki bapa but nitip ki doctor ki long ki basta namar hiya ban treshito man la ki ve pe ve ngimla ban late long doctor ngiha ban yai lemba ke jimpule kaba kam kinjang panya ban trishitom panya ban le ek entrance nanda kito kiba pass kinse yolad ban pule ya ka kam doctor te kaba mod Lucas ulong bastat ban ngitip ki doctor kimju rakot eye habangi bapang ngi leishaki habang ki peit yangi ki sauto kai ga jimpang and lese ki doctor hakane ke juk kaba menda lese ki pa bone ki x-ray but ki test namar ki suk ye ki kam Henry ki doctor minchua lese ladangi puson lese shipone katsan snem shua ki doctor hakita ki por kilong kam tibit banya ki doctor ba minda namar bale kilong gi ba pule bat kinang ban peit ye ki brio badda ki dakishin kabadon hakamet haga jinglong jongi kilaban sautu kai ga jai jimpang kabangiton Henry lese minda hagane ga por minda ladapi pang pi shitam pi leisha kano ka hospital pi kampulut ya ka pisa ka tengah na ka pinda ban let test but lese minda ya ka medical profession ka kerlalong ka business bon gi brio kingat ha ka ne ka jimma ngitip wat haba ki longomi ki le kau konru bon gi doctor ki pa shapuit namar kadon ka pisa ka bayade bat ka jing shapuit bania ki ba kasuk ka sign minda ngi sotu ki doctor omdeshu kum ki doctor minchua ki doctor minda ki long bon ki bale business ki shong ap ki brio tang ban kijit ya ka pisa jogi te kane ka long ka banga kran chapanga jinglong ban pensha ya pi chapanga jingtibit pat ka sap ka bakar pang Lucas bakuit udon ka ba mod kumu doctor haba upet ulas ngap ulawat jingtip chapang Jisu chapanga jingim jong Jisu ulala ban thoba ka gospel kaba mod uni u Lucas ulong ubalong kam start bania laingut ki nongto gospel balarangi pule ya ka gospel jong Lucas ngiyo i ya ka rukam ubatai shapang Jisu kalang kam ya pair ya ka rukam le jong Jisu rukam tre jong Jisu kam pair namar rengkat bat ka jingto jongu ka jing start jongu bat ka jingla jongu ban peit ban yosno ban snapru kala klelang bat ka jingto jongu kabamut ka gospel jongu Lucas kalang kam sautana ban ngila ban tipru u Lucas ula to kam binia ya ka gospel jongu ngidon ngitip don arpo sautili gilino but hagene gelinang haba stang ro mi i kumno la batai shai kadar kumno la pen kare ya ki brio ban sautu ya u person jongo Jesu u Lucas u peni hangi u Jesu u long u ba idie ki baduk la kha ye u baduk but nangda ni iru kumno u tang u Lucas marwe u kren hangi haga jingto jongu haki kam jongi apostol ro namaru la toro ki kam jongi apostol ula kren ro shapanga jingi ap badga kamda me ke jingkiu jongu Jisu tang mau marwe u kedau hangi shapanga jingkiu jongu Jisu bad ngitip udai Lucas marwe ro u kedau hangi shapanga Pentecost kabamut ulong
u buriu u ba peit ba usngab ba badula penkra eke buriu shaka ta ka kerdan ka ba kam genjang lembaga jing to jong but ngiti pro u Lukas ula hikai ha ka gospel jong ladangi pule bun gi jaka u hikai ngi kumno banduai ngimju i hakebe pat ki gospel khadu kata shapang jing duai kumjur shapang umensiam bakoit ukran binia shapang umensiam bakoit ukran shapang ka jinglong jongu jisu bada u person jongu jisu kumu mesaya kaba mod u Lukas ula penkre iya kinong snap but kinom pule gospel ben yamat ben yakundu ya jisu but kane kalonga jingkerpang jongu Lukas haba ngi puson shapang u person jongu Lukas but minda haga gospel ngi yosngo u Jesu ula pa ye ki nyepo ar ngot ki apostol ki sinran jongu badula ong ki lei shakini ki jaka henre kai ka ba Jesu la ong la da pesngap u Jesu u don rangat batki ya ka jaka ba umut ban lei haba u Jesu la pa ye ki bruyu kai ka ba u Jesu don ha ke jimut jongu ma u umut ban lei to kumno u Jesu lei shakita ki jaka lemba kisenran kabamut lemba jongi u Jesu umut ban leit kano ka jaka lada ngim tre ban leit namar ma baro mangi ngidon kane ka jingit kle halo jongi ban pen priang ya ka kubor baba lada ngim tre ban le ya ka ba ngide ban le kabamut ya ka ba u Jesu umut kanum urlo minda shim ivei mapi lada dekinna ne samla ne longupa lada pilom bajaitu lada piong ngam treshu ban le yakane kam ngam treshu ban duai ngam treshu ban shimenda mas ngam treshu ban id yaki parabrio ngam treshu ban traina ka binda ka jingro yaka jinge kabamut hakata ka jaka kaba ujisu mud ban le kanum la urlong namar lempa jompi don ke binda kabade ban urlong kata ka binda pikang la namar ke jing jai tu ne ke jing salia jompi naga daga dau ni kum ki kristan kumu Lukas bakuit lada kanji ayu lada u Lukas uong ngam tre ban to namar ngabun kam ngade doctor ngaha ban peit ye ki patient ki bawan banya late lang badu Paulus ngiyos ngur na kinege jimpule u Lukas u longuru u wey na ki sinran jongo Paulus u Paulus bakudu la yid bha ula treishito kaba mod nalor ki kam kaba u Lukas ula bat ula kloiru ban la por ban leit yala kumu doctor cheri ula wan ulang u surgeon henry ula pellut saus ngi nagavenda ki kam yala te bun na pedeng jongi kadon kawe ke jinge hange ni kam eat ya ki kam ki bangile banye ki kam jongu ble bun sin hage jingim ke jongi ni ken kordor ayu ya kaba ni don kam banle ke kaming kam seng te ngim ju ai por ya jisu lada ngim ai por ya jisu ya kaba jisu mud banle kanum urlong lamba jongi lesaminda ke bun gi kina minda ngatip dese ki van mas minda henry habas tam ban exam ki yong namar exam ki shong hayi namar bale ki kam ting ya ki exam bat ki subject bat ki jingkerli bat ki ong ngam pat record henry ladang ni don ge jinget ka bashisha lada pi id ya jisu lada pi shania ya jisu te ke jing record jumpi bat ki exam jumpi kan yai rankat bat ke jimmene jisu bat ka jimpule jumpi baro kan long ka basizo haba la klelang bad ka saindur jongo Jesu halo jompi te kitoki kinna ba shania bad ngeskem ya Jesu kinum ong ya ka por ka banga pelot badu Jesu kalong ka jingdo ba karao henra kinong kalong ka jingyo shibon hagane ka dor ngilaban penjanai ka jingim jongi hagane ka dor ngilaban traikam ya ka ministry kabala benchat halo jongi bay hagane ka sngi burom jongo Lukas kumba u Lukas ula le naga benda jongi ula pinitu ya Jesu ngiru ni raikut lembaga jingim jongi lembaga jing star jongi lembaga jing laha jongi lembaga sap ka pong jongi ngiru ni nam pinitu ya Jesu le se laga jingim jongi laga karanga kana jongi laga kam ge jam jongi laga jingloyment siam jongi ha ki bun gi benda ngiru ngila ben pinitu Jesu nginduai na benda kana ge jingaye ha kana yu kerish bakui Jesu bi it karku kardo yangi penslay yangi pamangiru ngilong ya apostol jame
bangirung in longi sindran jome bangin ra ega kubor jome katcha bangilei penslei engi hakane ga sngi burom jongu Lukas bakui eniaro ya utrai Jesus Christ